Kohimen kopara bayid hautrai Jesus Christ. U Paulus bakui Ukraine hangi lemba ka shiti shaki Corinth ba ka jingtip marwe khanum yarap iyangi banya kendu bat yomat ya uble ka jingtip ka kalalong ka jingid hangda ngi shem ngi lab bat ngi im ya ka jingim kabapura Born ki bru ki don jingtip shapang uble. Don ru born ki bru ki don jingtip shapang born ki ble. But don ru born ki bru lemba ka ne ki jingtip ki persham ban taulad ban mane born ki ble. Henry u Paulus bakudu ong ngi don tang uwe uble ha uta uble ngi de ban lap ngi de ban shem ya ka jingid kabashisha. Ladangim lap ya uta uwe uble bashisha haga jingim jangi ngilaban bakhala linti but ya ke baro kaba ki bangile man ka por ke kerlalong shisha ke jimane bleita but u Paulus bakudu kran halor kane ke jingjia haba ki brio kila late mane ya ki bleitao ya ki dor blei but nangda kila stang ban snow kolmarkli namar ke don ki jinkinia hagaju kapor but kila kinia but ke don ki dokinia kababun ki bru kila bam but kila snowrem hapo janki namar ke jingtip kindia kapelong iyaki benting benatatin but kapelong iyaki penban basosi but mendau Paulus bakudu on baro ki kam ki bangile kade ban shong haka jingya te plam jangi ka jingya te plam ka lumlang da ka jingtip but ka jingit but ka jingit ka bajiliu ha ublay but ladang imdon kum kita ki jingya te plam ka ba penshong nongrim ha ka jingit ublay but ka jingsngur mensiam ngilaban baklalin di bonsin namar ngim perkhatlem yekiwe nginom new burom yekiwe but nakata ka jinglong jangi ngila ban kerlalong ginong shun jang uble bad haka jakaban mane ya uble bashisha balong balapau hangi lemba u Jesus Christ ngi pinban ngi stang ban mane ya ki dor ble ya ki ble tau but ki ble jongane ka parte nakata ka da bon ke brio wat haka ne ke juk ka ba mentaru kidang mane bon ki ble tau bon ki ble haka jakaban mane ya uble bashisha Ladang imdon kane ke jinglong ban mane ya uble bashisha ne kongo ya uble bashisha ninget bid ya ke baro saudong ban ngistang ban long ginong shun jogive hangne u Jesu u ong hangi lembaga gospel ni de bandon ke jingi de kabami na ka donu jangi kabala ban ya palad ya kapot ka sambaro kabamangi ki bringi bu bon sin kabaya de bat ke jingi de jangi bat ki brio Kaya kabala ban yarap yangi ban yo iya ka do rublay hake himmen ki para kata kalong ka jingtip pat ka jingyo mad ka baklelang pat ka jingye dublay larang imdon ka ne ka jingid pat ka jingtip pat ka jingyo mad ya ublay ngin sastang ban yeshun ye ki way ngistang ban pinram ye ki way ngistang ban bishar ye ki way ngistang ban taw ye ka jingduna jong ki way ban nakata ka jinglong baro ka way ngi perlong bon gi nong shon saudong jangi ki brio ki ba perlong nong shun ha ka jingim jongki ki long shisha ki brio bam don uble ba shisha ha ka jingim jongki pinban kidang mane bon jait ki blay tau ka ba kila tau da ka jingtip barit baria jingtip ka ba ki lumlang na ka ne ka parte bad ka jingit na jang ka parte bad ka jimman doi shime baru Jesu ong hangi ka jingit bashisha ka pelong yangi ban kudup ya baro namarba ngistang ban oi ya ka jingdon jongu ble bashisha haki himmen ki para jongi haki kun ki ti jongi haki bayid batoin jongi kumjuru habaro ki buriu ki banongway namar ude uble ubatao ya baro ude uble uba penhe pensan ya baro bade uble uba penwandur ya baro bad ya uta uble ushong ha baro bad lempa kane ka jinglong ngila ban id ya baro nginum pelong shu yaki bru nong shun jongi ne nginum isi yakiwe ne nginum jingai na kiwe
เป็นบันงินยอยากจิงลองขับพลองอย่างงี้เป็นคุดุบยาบารอนามาอุจิสุชงขับปอจงกีตองอินประชังบันยุยยาอุเบลบชิชาหากจิงยิมจงีตองอินยามาดยาอุเบลบชิชาหากจิงยิมจงีตองอินเป็นแค่เป็นสันยาอุจิสุขับปอจงีครัมบะงินดุบนางรอยหากเนกจิงไอจงอุเบลบัดกจิงเอจงอุเบลอิดวายนักบินตากันเนกจิงไอหากเนกยูคริสบคุยจิสุเบอีดกระคูขัดดออย่างงี้เป็นรอยขับปอจงียาอุเบลยากจิงลองอุเบลบชิชาครัมบะงินดุบลาบันอีดงินดุบลาบันยาคดุบยาบารอกินองชุนจังงี้กิบังอิสโง่บะเป็นวิทอย่างงี้ไอบาบารอกิจิงติบกับบังเอดอนกันังเป็นใครอย่างงี้บันวาดบันเชมบันยามาดยเมหะกจิงยิมจังงี้ยันยารอยาอุตรายเยซูคริสต์